Sashisin hi pediang singaw bahaya pi siya kanika daily devotion jong kanika good news channel jong ka jingiseng samla KGP sinot sepngi. Kandang rim kebangan kren ha kanika por ka day siya ka shiti baningkong u Petros kalinong baningkong ka dekot bapra. Bat ka kubor ka day siya pang ka jingit ha u Christ. Ya ka jingit bun siyan latanju da ki ay ki bangim la ban yoi. Om kum kisenran ki balayat rengkat bat Jisu ngim syam la yoi ya u hakamet henry ngi id ya u bat ngingit ha u kane ke bentaka kren sha ki bangit ki bom jupat yoi ya u Jisu henry kidang bu ya ke jingit jeng ki ha u kimat ya ke jingkmen ka bajeliu bat ka ba om la ban batai te kane ke dekot ka penslur yengi ban shania bat id ya u Jisu Christ wat habangim yoi ya uda ki kmat jangi. Kapan kan mauru yengi baka jingit basisya kayat palat ya ki sakhi ki bapau. Ngin pet ya ka jingmod shwa. Wat lapim shem la yoi ya u hinre pi it ya u. Kane ka kren ya ka jing shisha jong ka jingit. Wat kalam da yoi ya ka met jong u Jisu. Ngi it ya u namarba ulong mano bat ke ay ke ba ula le. Wat la pim yu iya u menta pinget ha u. Te ke jingit kalong ke jingshen ya ha u Jisu, wat la pim yu iya u. Hebrew kalong bakat wei ke dekat baningkong ka ong. Ke jingit kalong ke jingsngau skem ha ke ay ke bangi kermen, bat ke jingsngau skem syapang ke ay ke ba ngim yo i. Ke jingmut ke balai, la pendap da ke jingkemen ke ba om la ban batai, bat ke ba don burom. Te ka jingit ka basisya ka wanra ya ka jingkmen ka bajeliu ka jingkmen ka bapalat ya ka jingsio tu briu te kan ka jingkmen kam syong nong rim ha ki jinglong jingman henry ha ka jingpen tikna ya ka jingpen im bat ka jing im bom jukut ha u Christ ngin poi sya ka jinghikai ka ba ngiyok na ka ni ka dekot ka wei ka de ka jingit kam syong ha ka jingped ka jingit ka long ka jingshania ha ka ei ka bangim la ban yoi Kadba kisenran kila yo iya u Jisu ha kamet ya ki bangit menta lakot bandon ke jingit ha u klem kata ke jing pensisya ka bapau u Jisu hi ula ong ha yo anis kalenong ba arpeu ka dekot ba arpeu kendai suk kita ki bom syam la yo i bat ki balangit te ke jingit kam syong nong rim ha ke jing pensisya ka balak ban yo i henry ha ke jing pla ka bahapo jong umen sim bakud Bat ka jing sya ka bala syam ha ka ketin ublay. Ngingit ha u Jisu, namar ka jing pla jong ka jing tok bakud, ka jing tre umen sim ha ka donut jongi. Bat ka jing kala, ka bangimat lang ba ka jing yadei jongi bat u. Te ka ne ka jing syania ka yat syabar jong ka jing petmet. Kalong ka jing tip ka ba jeliu, ka ba kenjaman sim, ba u Jisu ulong uba shisha, uba tre kam ha ka jing im jongi. Ka ba ar, ka jing it ya u Christ, kawan na kajing yade. Kajing id ya u Jisu kam day tang kajing snyaw, ne kajing kentho ya kajing yade, kabangi don bat u. Ngi id ya u Christ, namar kajing ai kaba ulapan i hangi. Kajing isen kaba u penjelan, bat kajing don rengkat jong u kaba pendap ya kajing im jongi. Ka Bible kapan kan mau yangi, ngi id namar ba ula id ningkong yangi. Tekan kajing id kasan na kajing shem shimet jong kajing long basisya, bat jing IT jong u. Kam di syapang ka jing yo i ya u hakamet. Henry syapang ka jing kendu ya u haki donut jongi. Lengba ka ketin. Ka jing duai. Bat ka jing tre jong u mensim bakuit jong u. Kumbalong keno ka jing yadei ka badon jing mut. Kat bang ngidang mat ya ka jing it u blay. Kat ta ngidang it ya u haka jing siu ke liang. Ka balai. Ka jinget basisya ka penmi ya ka jing kemen. Kajingit ba sisya ha u Jisu, kapan mi ya kajing kemen bom la batai ka bapalat ya kajing long jingman. Kani kajing kemen, kam syong nong rim ha kajing singaw baha ba shipor, ni kajing job partay. Henry ha kajing kermen ka ba scam, ka ba klem kala ka ba ngidon ha u Christ. Rom kala nong ba katsan ka dekot ba katlay ka kren syapang kani kajing kemen. Kaong, to ay ba ubelay kajing kermen un pendap ya pida kajing kemen ba jing sugbaro, kat ba pisyanya ha u. Te ka jing kemen ka ba ka jingit ka penmi ka syong tenrai ka jing pentikna ya ka jing pen im bat ka jing id ublay.
Wat habang ya kendu ya kijing tunjuk ni kijing Kani ka jing kmen kaya isa na markalong ka bala pensyong nong rim ha ka jing shisha bom jukut. Bom la pen ki jong ka jing it u Christ yangi. Te ka jing kmen jong ka jing pen im bat ka jing im bom jukut. Kalong ka pukri ka ba jeliu ka ba om la ban pentuit da ki jing yale jong ka jing im. Ka ba saw ka de ka jing it ka pensa yang ngi ha ki jing tunjuk. Ka jing mut jong kane kapan pau baki briu bunsin ki ya kendu ya ki jing tunju ki jing jinjar bat ki jing sha shitong ben Henry what hap deng kini ki jing la khot yangi ban snyau kmen ha ka jing jongi ka ktin jong ble kapan kan mau biang yangi ka crunch phang kum no ki jing tunju ki pen khud ya ka jing jongi ki pen long ya ka ba kham kordor ban ya ka ksiar ka jing how Christ kam pendu no ya ki jing tunju Henry ka ai bor yangi ban yai sha yaki da ka jing kermen bat jing kemen ti habang ye kendu ye ka jing jinjar ka jinge jongi ka yarap yangi ban yo i sha bar jong ka jing siosi ka ba mardo jongi sha ka bainong bom jikut ka bala kular hangi ka yarap ru yangi ban bat scam ya ka jing kular ublei ban shenya aga jing sanshar jong u bat ban shem jing pentingen ha ka jing don rengkat jong u kat bang idang roy ha ka jinge jongi nginang ban kemen wat hagi jing jinjar na mar ka jingit jengi kalong ka ba klem pen ki da ka ba shong ten rai ha ka jing kermen u Christ timenta tongin perkhat ya ubri u ba matla u ba shania ha unong pen yad ban yalam ya u da ka basuk lengba ka lenti ka ba ma wat la umla ban yo i ubud na mar u shania pura ha unong pen yad ti ha ka ju ka rukom Kibriu ki shenya ha u Jisu wat la kim shem la yo iya u. Te ka bamud, ka jinge jangi kam long ka bamatla. Ka long ka balapan syong nong rim ha ka jing shisha, jong ki jing kular jong u. Ka jing pla jong ka jing thok bakud, mat ka jing shem jongi shimet, ya ka jing don jong u, ha ka jing im jongi. Ha ka ban penkut, ka shiti ban ningkong jong u Petros kalinong ban ningkong ka dekot bapra. Ka penslur yangi ban penjeliu ya ka jinge jongi ha u Jisu. Wat klem da yo i ya u. Kapan kan mau yangi ba ka jing id. Ya u Christ ka san leng ba ka jing ya de. Om da ka jing petmen. Kane ka jing id ka yalam sya ka jing kemen. Ka ba ka parthei kamla ban ai ne shim no. Kat bangi dang yai shania ha u Jisu. Ka jing id jangi ya u kanang klan. Bat ka jing kemen jangi kanang pau. Wat ha ki jing tunju ru. Te paralog ba id. Tongin iman la ka sngi da ka jing id. Ka jing id, bat ka jing kemen ka bawan na ka batip ya u Christ. To beblay un kurku yangi kinong pet, bat kinong sngap ya kani ka kubor. Kaburam ka long jong ublay. Amen. Tongin duay, ko pa, meni ublay ubala tao yangi hakadur ka jong mehi. Mila ay yangi ya kani ka jing im. Bat ka ay ka bingi yo haka jing im ka jongi. Kawan na me. Ngimyo iya me ko pa. Henry, ngingid, mamedon. Dilang ba ka ni ka kubor ka bingyo, snyaw ha ka ni ka por. To ay ba jingid jungi, kanang scam shushu. Hame, snyawi ka ni ka jingpan ka junga, ha ka kerteng jime u Jisu, ubaday nong pan im jungi, ngidway. Amen.